Hebrew kas lailanom kadukot kaba kasan bat kaba kanriu lada pilong ready on yaro ultra. Okay, ngan puli ka kumba kalong ko ong kumne dau namar kata to ngin ya ai ke jingknia ke jingiaroh U Blei klem do pot kata kalong uso kirmel suntur kiba pla ya ke kerteng ke jong hana ya ka bale bha bali ka basami snei wat klet hi namar da ka kum kita gi jingknia on pension ba U Blei ngayo i ki don ki lai bynta ki bala tho ha ga ni ga babel ki ya ka bangal de pule ne ga nong ka ba ka ne ka ka ba khasan ba ka khan reu ka ba ba ong bangi de ban a ka jingknia ka jingiaroh bat ka ba bynta ka ba ar ya ka ban le ba wat klet pi ya ka ba sam isne wat klet pi ne mar ki long ki jingknia ki ba pension ba U Blei ni kwa ban a ka ta jingknia ka ba pension ba yo sim ki sim U Trai ki tra U Blei halor baroh ban bynta ka sniro ha ga ni ga Jenesis ka ba bynta ni yo lum lang kum ni ban a ka jingknia jong ka jision wo ban nga ngai ka pension ba U Trai amen siang tanat ni ga ni ga Ktien ka ba ong dau tungin ai ka jingknia ka jingiaroh U Blei klem de pot ong ban nga ong ka jingknia ka jingiaroh dah ni ga Saturday ni yo ya ga Jinghikai na Ktien U Blei bangi yo i ga Jinghikai ka ba ya tho yang ni ba ga jingiaroh ka bangi ai hakmak ga U Blei ki de ga jingknia kawai pa kawai ga jingiaroh ka bangi ai hakmak U Blei ka long ga jingknia ba ha ba ga de ga jingknia pi ha ba le ba na ma le pim le ba ka jingknia jo pi ka nom long ka ba pdiang hun hakmak ga U Blei ni ha ba le ba Negara dau, ayo U Trai habangi puli gani Ktien U Blei ni habangi pai shigo Old Testament kitab berim ni yo ibo U Blei kumno ul hukum ya kilundo ban ai ga jingknia ban tei ya geduan ban ai ga jingknia hakamak ga U Trai ban habagi wanra ga jingknia ki haban ban knya digi mara ban ai ha geduan ban hagini iski nganong ipi kata ka de katang ka sunyu andre menta U Blei kwa de go ipan de ka jingshak ka jong Jesus Christ jong de na ka pensuk yang ni hallelujah nena daw the replace ya kata ka bynta jong Old Testament ha ka rukom ka betmai ba kata ka long kum ni snap ha ni happy bandon duan happy bandon duan Kin mau hai ka tamo happy bandon ni gadi but happy bandon yi ga jingknia tangba kilong hagar kom ndesho kum ha Old Testament amen nanong yipi ka jingknia ka bangi wanra haga ga jingknia ka bangi wanra haga duan ndesho de gimra ahrai do sok kermiang sintur jomi amen habangi ruai na do ka dohnud ngan om ya pi ka taken ka de ga jingknia ka ba pension ba U Trai negara usok jong kermiang sintur jong ngin dei ban le kai habangi ai jingknia ka ma U Trai pia ban siu to ndai ban le kai ndai shuban ki kai ye ga sintur jong ba ka dohnud jong ka jingai U Blei ni habani kumba ka perkat ka dohnud kum takan akan mi na ka dohnud ke sintur jongi usok do ke sintur jongi ulong uba kambes long ke jingknia ka ma ka U Trai ngai pisiang to negara daw ga ni ka por ki ko ki U Trai ka jingiaroh ka dei ka jingknia ka bangi haban ai ka bangi haban le ban habangi le ro ni haban le ba ke kitab sam ka ba kenda ke khot ka ba ni kong bong ngan ayo U Trai dala ka dohnud om dala ka dohnud kata ka de jingkot ka U Blei ban wan ha ka duan joga jingknia ka ba ni kong ka ba U Trai kwa ka de ka dohnud ni wan ra ka dala ka dohnud baroh ban aga jingknia hakma ka U Trai snap haga ni ka por knamba pension to bahaga por ka ba mensua ni ne pe kendian ni ne pa kendian kilendo haba ki wanra ya ga jingknia haga duan
Kimnut ban ai ke jingknya ke bamata made. Kimnut ro bale melumala namar ka de ke jat ke kam kentang. Ledeki le bakara kan wan ke jing bitar no trai. Ke jing dong no blei. Nek ta dong ki hab ban perkat ba ke kumnu ke sistem ke bo blei kwa. Ke jing kwa ke jo. Ba ulah hukum how Moses yang bynta baroh ke kumnu gilang dok ki haban ai. Bang kwa ya yang abal pi ba ben siu tho ba blei ukwa de ka ba klem tho bria. Kemudian dia ka berkensai ne ka berkensai tam. Dia ka berkensai ne ka berkensai tam ka ba klem tho bria ba bahaya kata. Lada pikwa ban ai ke jingknia jong ke jing ai ngo ke jingiaroh U Blei. Dah kata kom ka U Blei siapa. Amen. Ne kata dau ki ai ka berkensai tam ka ba klem tho bria ka ba klem tiat ro lada ki wan rak yo puro ba klem tiat. Kata ka dengan jingkwa ke jong blei bi. Ba kata sistem badang trai adu jong ini isi. Amen. Amen. Singa bang ni por kadang trai. Ba kanang iet trai. Naga dong indai ban klen ya ke jingsha. Habang iwan ra ke jingknya khamak ke jong le kwa le ni kwa ba blei pedia siang ba. Angin age jingknya ka ba klem tho bria ka ba klem tian. Kamu ayu mau pakai ni kata, nasi penjai. Haba ong klem top bria klem tian, kamu klem don jingkhot. Amen. Klem don kano kamu tut tongin baik hak mak jong tuan. Haba biyin ban ruai hak mak jong blei. Sengapa? Dah concentrate bah pelan jingmut baik. Bahkan don kamu klem tian. Amen. Amen. Bahkan abdon ka batok bria. Namar lada pim concentrate. Sengam lada pim concentrate by show unong pelong unong penjanai ke lada kini ke jimut jompi ke syak kaleng ke jiknya kan long ka batok bria ka ba klek tiat. Manoi bi haga jiwa jiro lele ke setan kawan bani. Namar pitip ke jingiaroh kadai habangi tei ya ke jingiaroh habangi pelong ya ke jingiaroh ni tei ya ke bridge le ni ke jingke ban ke jingke nang de na kendo station ne. Amen. Hallelujah. Bangi yo ban tiu ban poi sete ya ke bangi yo ban rung shi ke ket ke jong ke jing snake ke jong tuai ban money yo sim isim haga musim ban haga bershisha. Amen. Ne ke jingiaroh kalong tangkum ke bridge ya ka bagi tei ban kiu shijong. Hallelujah. Nak kata daun snap haga ni ka por bidai ban siang tho ya ka jingkwa ka jong tua. Ngabat mapi ni hamban perkat bahag baka haga Old Testament ubai umkwa ya ka batok bria ya ka bakletia. Kalau ro kumju haga New Testament tongin persyak bahabagi shakri yo tua niam shakri yo tua dan ka bagi tut ibai ibai. Amen. Kampher lele, nano hibi namar baga de ka jingiaroh kadai ka bangite ya ka jingkim usoitan ukwa bahaban pentukut ya ka jingkim hashtag. Kata kadai ka jingkwa ka jong usoitan ban yale. Ne kata daw ka praise and worship ka dan hableng jong ka jingialap ka bakra. Ha ka worship kadai ka jaka ka usoitan ukwa ban rung de. Ban yang ka batok bria hak mak jong blei. Yang ka bakletia na daw kwa ka mata. Mentang ski ngin duai ngin jiaroh yo tuai ngin sapalong ke jiaroh ngin syak mentang bakal tok bria ngin khoi dut hak mak jong tuai. Lamba jong ka jinghikai ka bangias na tasni. Hallelujah. Na kata daw nga kwa ban iet ka ni keleman. Sengapa na jur ke jile hak praise and worship nga kwa ban iet ka ni po. Ndai tang hang ni ya ki bru ki ba bang ban ruai ban jiaroh yo tuai. Ka jingile ka kamju. Ka jingile ka kamju.
Negara dawa kuat ban orang ipe kan kapor. Tungin berkabau, tungin konsentrate. Letak lada pide, ban lada piknan ban konsentrate. Ban lada pide ikan ikan nongrim. Jog jikai. Kong to ai kabut ngimdei ban pep ban ai. Kadai ko hukum jong sem kisem U Trai kitrai. Ngimdei ban pep ban ai. Wan leng ong ngam. Kaya ka bang kuat ban penih pergi bawa nama gidong sibon gipon ke bang kuat ban keren ngan kan step mentang mo. Okay, sengapa? Namar baga dei ke jingkwa ke jong blai wong to ai de u to ai ke jing ai ke jingknia ke jingiaroh ong to ai. Ong ngan ai. Ong ngan ai. Ong sisen ong ngan ai. Le long kumno ro le bang cho le man kam kesenyang kam kesier le ai le ai. Ông ngàn ai, ok, ai là ai, ok, tôi sẽ bahagi ni kapor, kabar tu ông deu namar kata tu ngin ai, ông ngin ai, but haba ngin ai, U Blei pikan ma, haba pikan ma bu tulak U Blei ketiga jom tulak ông, ai dah kajingkimen, ai dah kajingkimen. Habis pi ai sih kam ke jong play pi ai deh ke jingiaroh kali bapin ai deh jingmen deh manusia bah ndai deh bah penbor nasi beri bah penbor ha pipi don ke sap pipi don ke talen haban penbor banyawan banyarwain long tu ai dengan manusia bahagia pi. Amen. Dan pi kuat bagan long ke jingknia manusia bahagia boleh. Ai teh ngakan do sing pensyur ye perlu habaga ai ku boleh ki hedin jong jingsen. Pi don sam ne man roi. Pi don sam ka ega sap ga pi don. Ngasih kelima ga por. Namar balai ngaku aban pensyur ki bagi ai. Nah. Haleluya. Amen. Nak dah hak ni po ông bạn ngọ ông đã gặp bên bờ ông ăn ai siêu ha kitab sang ke pesan besar ke dekat ke bandri ông dah ke jingai ngok siêu ha ngan kinya hame dah ke jingai ngok siêu ha ngan kinya hame mendai dia gặp bên bờ dah ke jingai ngok siêu ha ngan kinya hame ngan ai ngok akhir teng jome atrai namar kalong ke babha ông kalong ke babha habarwai habar ro yo trai kalong ke babha ngidang yo hakani ke Saturday ke jiwai ke jigiaroh ke be ke jingkyrkhu. Amen. Dia tahu ngin shem ke ke babha habangi ruai habangi ro. Dan lebih kuat bagi jingkyrkhu ye ke sem jopi kan long ke ye ke sem ke bau trai sunshar ruai. Dan lebih kuat bau trai unshong ni ruai. Namar U Blei jongi katum kitab sama ar ke balang. Ulo U Blei bersyo tenat ban shong haga jakal jong jingiaroh Kynhun strat. Nak kita tahu ruai kalau ke babha pinjau ke present ke jong U Blei. Haleluya. Nak tahu syusyuk ngaku apa lagi kalau ke babha namar balai ke pensyur yang abadapi bangin wan sejen jong U Blei. Nanoi pi dalam ke jiruai ke jingiaroh ngim syur ban mani u hagam simbarak basyisha. Kapan syur ini, teng ni kembaklah, tangbal ini, tolong ke jingiaroh, kapan syur ini, kerana pempadan ini, kapan syur ini bangin wan lekawan, namar ulong ukpau ban mam, abang ngayaro try. Mereka tahu sengap harga ni kapon, habang irwai nasi tu nak dikiri kita sama daku ada kejingknya siapa bang ngan ai ngan kinya hame ngan ai mu yang kerja jomi atrai namar kalong ke babah pitip ke isu ke babah kado jong pi kan ya lada pi nang ban ya ro U Blei ngan penkin mah kini mo kado jong pi kan ya lada pi nang ban ya ro U Trai U Blei wong ngawat di kinong mani ke bamani ke mansin balik ke basisha. Kan pa kadok kadang im pimla ban mani blai ha ke mansin balik ke basisha. Ni kadok ruai ro U Trai. Tak haduk bakat ni kan do jongi. Kan ya bat ni mani yos bisin ha ke mansin balik ke basisha. Haleluya. Kadang kadok kami kasih tam hate ban wat blai.
ai tiang sai pan thi nju hak slat ledem ke jinghao kam ki nga koi bi ais yaro U Trai ledem pi kwa slat Amen. Amen. pion pi kwa jingkyrkhu tamban ruaro pynpra ledem pi siang to yagani habis sak kling sak jai sak piang ro pinrai pinero hallelujah ongan ruai ong sisen ongan ruai kebabal kong dohnud namar kata tungin ai ke jingknia ke jingiaroh ke jingknia ke jingiaroh hagabakum no ka jaka min ai ke kata ke jingknia ke jingiaroh hagabakum no ka jaka kadiro ka lagi jaka ka babiang amen aman ang yaro U Trai ang sisi ng yaro U Trai nga nang ipiga baghambiang shusho kadai ke dohnud jobi ke jing jobi kau khambes nai le ap tang hang ni haba pi don marwero hapo jobi pi de bante ke dua jong jingknya jong jingiaroh U Blei Sengap dengan orang itu kena buat hati por kita kuno hati por baroh namar babel orang klem dah kemudian hati por baroh mulai tang hang ni hari hati por baroh orang hati por baroh nanti bergumlu ketika por baroh nanti pitik namar kedon ke por bapi reki kedon ke por ke bapi yam kedon ke por ke bapi siong kemen kenyan Ani don ko por pisingau men shibon don ko por ka ba pi phosam ke don ko por ro ka ba pynpra man ke tamba la dei ha no ko por ro ni dei ban ai ke jingknia ke jingiaroh U Blei amen to ne dau ngan peni pi ni babel ko da u aba ngong da ong sisen ong da tai ba ma snapa da namar kata ngin ai ke jingknia ke jingiaroh U Blei kele reput hashwa ba pin ai pihak bantit ye ke ni banta dau ngin ai kawan shwa dau ong dau ong sin ong dau haba ong dau kabamut lemda day badon mau temlong te ke jingknia jongi kan syak multiply chispa say not kalau say ile present worship chilak say not chiklu say not chipnai say not kan arbnai say not nagada daw da kemudian nungkong nang syap kemudian syuaba pina ke jingknia hal kemak tu jauh boleh ke jingknia ke jingiaroh kebaba kau da ledai nga ai program yang hiban ruai ban roh hani kenma ba da benengkong pide ban thuk bede ban wa shwa ya ban wa hot shwa Hindi ban ruai ban nang ban tim bahai ni kan nang ngong kumlu. Ring ngong da what? He want practice. Have a present washing up ban kena ni. He want practice sang ni ndai da pi. Amen. Hari da mana pun ni kai gini worship team hashua ba pin practice dua shua. Walai kelat banduai, tim juga banduai. Namar balai ngisi untuk lerem dari dau kan jingknia jongi kan syak multiply by dau zero. Kemudian don tam dau kapan kaban nikong tam hari kapor pide ban wachwa yau. Jadi al program di ban ruai wachwa yau yang present ke jauh. Amen. Hallelujah.
Kuai pingan ke por pensiun tu. Habangi ruai bagi yaro kenma bagi jingknia ke jongi kanam long effective ledam day da u jisu. Bo U Blei kupa jongi babne ulum priang lemda day lemba jong jisu. Nela dah orang babel kong dau. Orang baik ngadu sur macam orang dau. Orang sisi orang dau. One. You utipin session. Haba piwat you dengan dohnud baroh orang kitab Jeremia apa kendai kedekat kebakat lain. What you are you? What nudu ke dohnud baroh dan pikuat ban agi jingknia hak mak jong play. Lalu piwat nudu ke dohnud pinchem you. Pada pinchem you pinyo I you. Ngabang ni? Ngan cepat jadi benda. Piwat you, what is pinchem? Ke Bible orang kata, no? Tapi piwat you, pinchem you. Pada pinchem you, pinyo I you. Okay. Kenal ke ni mah? Siapa lama? Nano ipi haba piruai, kijiruai, kijiro, kijimani hangli. Kebalik kau ngai ni depan wat you, pada bangi shem you, nama bangi lewat nado kedonut dengan shem you, pada bangi shem you ngin yo I you, lalu pimpat yo I you. Pin yo I. Ya, ya nanti. Nga ada mah, dalam mem ada mah. Nabi, lada jingshakri Blei jongi baroh. Kayo inde ye ba me bande ba kelam ba jadun re. You. Amen. Ish. Lada kayo yang ni tapi jelek kai. Pinruai kai. Hanya lebih you. Ngalo ibi pinrut lalai kai. Pinmani u hagaman si bari basisha. Jingiaroh ba. Pynpra ba. Nala hagal experience nga. Habang persiang ia gaban agi jingknia jigiaroh U Blei. Klem lepot. Habang babel kong dau kabanin kong ngabersyang banwa you. Pada banga syam you ngayo I u bolong swim U Trai Blei halar baroh. Usim de ngihap bandem kosim. Kapalong ini banginan bandem kosim. Lalu pimpat yo I u bolong swim. Pindem kosim. Ngakapol banga kapagip ngalwai. Ngayo I bosyong magaket hagabulong ulong ro. Ubukoi. Bang ngayo iya ni bangalong betengit. Ngamdan hok. Lemdai dek hok. Jong. Lemdai dau. Mutang banjen romno. Hari badai dau tengah banjur. Siau shingai. Low confident. Banbuan hajan kupa. Ubahne. Ang yaro utrai, ang sisin ang yaro utrai. Nagada daw gikon kijong utrai nagwa pa ng pi. Haba piyo iyo, piyo I. Hadukan ulong U Blei ubabaha. Dan haba pitip yo I gijimbaha gijong pinang ro bandruai baha. Amen. Ang daw, ang banong daw. Nagada daw gikon kijong utrai. Lalu pimyo iu ka flesh jampi kan jing harga jaga jong pingkwa buro. Pada pimyo iu pimlo dan ketak buro baroh buro pinasyu. Nagada daw ngi pelongi gani jingknia jong jigiaroh antara si bagi kuat dan ai buro 100%. Yang ni Blei jongi. Abang ayero itu ay. Nagada daw gani kapor. Habang apet you. Kiskil kibagi don. Ninamnod banam bangina. Amen. Hari upenang ko. Amen. Yagi.
Nega tau hagani ka por. Snap. Kani ke jingpakla habaro kijaka kibakambo. Chikwa ban yayat ban yerwai. Hari klem don dau. Klem yo I yu. Nega tau ka meet ke spirit jogo competition. Nega tau ni haba ban check. Lada mper dan tai ni lan yang tai ni. Kalau tak de bang mereka. Man mereka bersiap ha. U Blei. Ina ke jiat U Trai. Hallelujah. Nada dah orang kuat lagi. Tangguh. Nada pinjau iu, pinangan mana iu, pinang ban surrender, ban ietei lah ke jingim, ban penrit ialah de. Nada pynpra ban, nada pinjau iu naga kuat lagi. Pynpra ban penrit. Ke jingknia, jingiaroh kan ke jing penrit nong dah. Nada dah ke worship dia. At yang ilang baroh kinong mani kinong jigiaroh. Tungin yo iu gingwan yo. Daun pada bagi yo iu ngin penrit yal di shipara. Ban gitong melong upakrau jebe on pynpra yang ingin nak penrit. Pada ngi don kum kata dohnud U Blei siang bang baban ban pani kenduk pan lagi kum jong kiba don kum kata dohnud. Haga jaka kaba age jingknia haga kum dau tungin age jingknia. U Blei klem report. Nabi unwan roh klem report. Oh hallelujah. Unwan roh klem report. Nada unjubab ige jindon kam kijong pi. Nada hagan ige bol ki kon kijong trai. Snapha kenang ba pinsil to ige nongrim jam kijong trai ngan penkut no namar ni ko banyeroh. Ang babal de namar kata tungin age jingknia jigiaroh U Blei klem report. Walau usok kirim yang cintur kita apply ke kerja jong on klem report on sesin on result baca on klem report on klem report pat yo sio bahaba pia on ngaku ai piเป็นไรลุยon klem report okay. Ang sisilang klem report. Hai ni lah kali interview wipowi. Lagu jong jinchen. Lagu interview wipowi. Hadu kikon samlaro lagu jong lifestyle ke komunikasi ki. Emgo kemen emgo samsi emgo khana emgo. Ari lah interview ni ada skandal ni jadi. Dalam display itu tempat dia kaman. Kampher dari kenduk kat aku baru pergi kenduk lah ngapa lagi. Kaba bergong. Klem? Report. Klem report. Ikan mau yang agak citi. Jong ab sopo sigi pilih sahaja mengur kata ba. Andrewnya. Wong buat kus lagi ekero anda ekero lagi jingwai. Bat ke jingkyrkhu, lembat ke jingiaroh. Ang lembat ke jingiaroh. Ada pingus tuan? Kababel ke kerja gong. Duai, bat plus, bat ke jingiaroh. Ke jingiaroh kaba kumduri, ke jingiaroh. Ke dohnud kaba pynpra U Blei. Namar U Blei wong klem depot gong hagi jingi keduk kaba per. Ngin dai ban pet ban ai. Amen. Ban ai jingknia. Praise the Lord. Ndai tang ba pi jinjar da pi klem ai sho pi ong na ba na jinjar balat pi mesti tu ba ke ri jing jonga. Pi le pi kenduk jing ga bukum ba ngai kenduk ta tang ban ra i be ro isu brek ti ro pina. Entah, yo ibu bro. Balai, mikmen. Balai. Manusia tu ikan orang rindu kita. Hari lalu bisnya untuk kalian dapur. Continually. Praise the Lord. Amen. Kamu kini kau baca semua ayat kan berkeempat iat ke bateri ke jait. Jebak. Pi bering bal pelihara mesin, ai bering bal pelihara mesin kin
kim nang ya gede kaba ong klan le tuan. Praise the Lord. Amen. Di pemlong di banyak. Kilang be. Neda ka bayar lagi. Haleluya. Ya Tuhan. Kena dia tapi mulut sengenga dangim. Ini di bater yo. Katu jingele yo. Jona itu mami. Katu tu mana ina ni? Yo program tena. Haleluya. Haleluya. Tik tik tik. Haleluya. Kita ini. Nang siapa nak ban kampher ini di benda kaba boleh tak kena berjaya dah. Kat badam dan biteri dah. Lepas tu benar biteri jauh dah. Ni tahu, angoi terapi bidang ring bat penir muslim. Angoi U Blei. Terapi dia kita ring bat penir muslim. Jing don jong mi yes men sim kadap jinghu dohnud batman same day habang amani da jingim jong ada betul berjaya jing don jong mi ha jing don jong mi men sim kadang